kamanengkong ngan ongi phi bangim day ban penlut por ya ka jikim jongi nakam taban perkhat kumno ngin pelai yakiwe how to save others Henry to perkhat ilade kumno ban yarap yakiwe sangap ha ya kani ka video jonga mana kasing paling ong ya kani den ngimde ban yada yakiwe ngimde ban save yakiwe Henry ngide tang ban chu yarap yaki Henry haga jikim jongi pat di pelut por elaka jong ka jikim ka jongi kumno ban yada yakiwe bat ngis ngau ba lada ngimla ban yada yakiwe ngimla ban khot ilade bangin long ka ke save ki ban pen i yakiwe ya ka jingmut lani ya ka jing thmu jong ka jikim ka jongki kan mau ya kani bangimla ban pengkala ya ka jingim ya ka jimut ka jingim jongki we lemda ngila shwa ban pengkala ya ka jingim ka jongi kumba hakapor bangidan hapok jong ka flight ki air hostess lene kinong tri hapok jong ka flight ki jupun bana ya ka we ka jimpun bana ba in case lada kaduna oxygen hapok jong ka plane kan sami kata ka mask ka air mask ka bangi hap bandenga khamut jongi na ka benta ban yo le air ki ong ba lada kaduna ka le air pendeng shwa ya kata ka mask halajong deng shwa ya kata ka mask dalade hashwa baphin pendeng ya ka mask yakiwe bat kata kalong ka jingthmu jong ka jim ka jongi ba hashwa bangin yarap yakiwe hashwa bangin yada yakiwe to nangshwa kumno ban yada yalade save yourself first then save others bat kata kalong ka jinghisha jong ka jingim phimla ban yo ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi lada phi yarap yakiwe lemda phi yarap shwa yalade dalade yalade Henry phin yo ya ka jingsuk tang lada phi la shwa ban yarap dalade yalade bat lengba kata ka jingrap jong phi dalade yalade phi la ban yarap yakiwe namar bonsin ka jia ha ka jim ka jongi ni pendut ya kata ka por jongi barok ka chijing im nak benta ban yada ya ka jim ka jong kiwe bat ha ka bakut ngin end up ha ka jing babe namar kitu kiwe kiba ngi yarap kiba ngi yada kim phai wat tang shikli madro ban ong yengi kublai shibu bat ha ka bakut you'll be light balai ka jia komniana balai ngayarap yaki tuk mi shwa yala ka jong kapla hashwa bapin khmi ya kapla jong kiwe hashwa bapin yarap ya ubri ubangam jalo hapo jong ka thwe tuk mi shwa ilade dalade hatu finang ne em banjingi hapo jong ka tuk thwe nama lada finang banjingi lada fing mut ban yarap ya tu we uba mut ban ngam jalo hapo jong ka tu thwe pin yap kelam api kumta yada shwa ilade hashwa bapin yada yakiwe kabanta ka baar ka positive talk pi bon sin ha ka jim jong kum kibru ni perkhat ilade ba nga ngalong ubru ubamla nga ngalong ubru uba incapable ngamla ban le ya kani kam ngamla ban pendep ya kani bat habangi don lupa kum kata ka negative talk ka bangi ai ya ka jemut ka jing prakhat jongi ngimla la shisha ban le fi ha ka por ba utu unong yele sport kimare kidan arda kata ka jing kende ha ka men sem jongki ka we ka bagi khot nervousness ka we pat ki khot ka excitement kata ka jing kende kalong ka ju lada fi nervous ru kajuk orkom kende lada fi excite ru kajuk kajing kende kowe ki balong isngo interest ba babun sin ki bru ki ba job ha kapor ba kamera sport ki kli ki kumno fisco don ki boong I feel excited we pat uong I'm feeling nervous fi kajuk kajing sngo ha pa kaman sem jingi ka ba kende kaman sem jingi duk duk tang ba ka pher tang ka kerteng ka bangai ay ka ladang gi ong excitement hoy da ka ba shisha ngila ban job Henry ladang gi ong nervous dak basisha nila banle nakata daw ba hagano kuno kapor hagano kuno kabenta haga JMGP tu aishwa ya kata ka positive talk halade dalade bat tak balik kumne shisha ka JM jongi kan sakala nangshwa ban yada yalade hashwa ba pin yada yakiwe bat ai ya ka positive talk barabor haga JM jong pi namar pi long ki ba kerpang halaka jong ka jinglong ki jong pi